ulang phang kayeng darbar thawai ka Meghalaya Legislative Assembly ba met baling do haka khatsan tarik mentau bnai klalung kod arjar arpuar ulalai ben punwai no ya ka Meghalaya Legislative Research Fellowship Program kabalane bro CTO nak benta ki khna ki banwat bnia ka banyarap sibun ye kirung ikman ya ka ni program sedang nak benta banyarap ikemali ha ka baidei bet ka jingwat bnia ka dei ka balas dang dak sarkar Meghalaya ka jingi trilang bat ka Indian Institute of Business Bharati Institute of Public Policy ha ka te ka si nak liang jonglam phang la samru ikisno chiki khat arngut ki khna samla ki bala sha thung ha ka Legislative Research Fellowship Program ki bala pendep ye ka jingsha ai kai ye ka bala penlong ha Meghalaya Administrative Training Institute ha mau diang diang Miss Agatha Mara, Mr. Hiran Jyoti Sharma, Miss Mebalin Zla, Miss habakren ha ka jelang ba met baling do la ai khuble kini ki khat arngut ki khna bat ukmilenti ya ka jingno snyang ka jongki saki ameli ki badei kinong ikhmat jong chala bakin la ban penbiang ki jing ajing tem bat ka jingno jing tem na ki babun kiliang akran hang ne kalong lada ki MLA ki pendon kam ya gini ki khna kum kita ki thmei jong ki jingyo jing tem ki don kat tu kat ne ki legislator ki banga observe pat ki banga pet ki ba smart bahaban lum ye ki jingtip nalade mo but ki yo shibon ki jingtip haki but ye kane ngi ye ki hapo house hakapor ba ki wanra ye ki motion gi ba paper ngi wanra ye ki debate gi ba paper ba ki kren ye ki ngi subject ki bede jong department but kumta tater ngi ba kadang ke quality of debate, ke quality of discussion, hak abadi bat kini ki subjek iba paper namar ba kisim kia bat ki penlut por ya ladi hak abadi bat ke ba ki don kaman le kum ki legislator hapo ka house. Dia nak kata kadang ni hang ni ba ka don sibon pada ka jingduna na kalian joki lelaki pelut sibon ke por pelat pada ru hak abadi bat banlum hi ya ki jingtim dalade kandon ke jingkta ke jongki yaki pat ha ka jingede bat kipat ba haki konsumsi ki jongki ki paper dengan snoba bakan compensating yaki bakin la ban balance ha ka bede bat ka kawai ban handle lane ban pet ya ka jingdon kam jongki pat ba bat kawai pada kalong ba bakin yo ya ki jing tip bat lum ya ki jing kita ki information ki ba ki don kam na ka banta ke kamaram jong ki kum ki legislator nak kata kadau ni sa shimi kan initiative ba ni sngo ba kala de ka por yang ya ka bangi de ban shimi ki research fellows nak banta banyarap ya ki legislator hapo ka house badaka ne ni yo i shibon ki jingper ni yo i shibon ki jing yo i ha ke bede bat ka ke jinglong jong ki legislator jong ni hapo ka state ke jong ni oh hakini ki asnem tam ki ba ngadon kumu speaker hapo ka assembly ngayu i bat nga observe ikini ki te nakata kadao na sngo ba galong ka de por ba ya ka ba biang ba yangi ya ka bangin le yakane